Ïaroh i trai. Te kane ka dawai pynjah sti, pynjah i thlah, pynlait thang ïong kaba pynlieh ki khynnah kiba ïong, ki briew ba ïong tang shu da kane la lieh la stem. Te ngi leh beit kumne khyndiat khyndiat namar balei ba ka duh kloi kein kane, tang ar bnai kein ka la expire date. Te kiba shim ïa kane ka dawai kynmaw mar syn plie, wat ju kynruh re kumto, wat plie syndet ïa ka bathei ïa ka siat lut. Te hynrei plie suki suki sa kynruh pat da la dep plie kein. Te plie suki suki khnang ba kan ym bathei re. Namar ba da phi plie eh em ka bathei kein. Te kane ka cream ka best bha, kane ka ïarap bha. Nga ïaleh ban advertise jan man ka sngi namar balei bun ki bym pat tip re kane ka cream. Namar da phi tah kine ki dawai kiba pynbha briew kumto em, bun sien ki shait pynsaw te ka dur ka pynbha briew tang shiteng por. Hynrei kane pat kam long kein kumta. Kane kat nang tah nang plung, kat nang tah nang plung. Te ka best bha kein kane ka cream, ka ïarap bha kein kane ka cream. Te phi lah ban ïoh ïa kane na pok Motphran sngi nyngkong haduh sngi Thohdieng. Te na Jowai sngi nyngkong haduh sngi Saitjaiñ, na Mairang, na Bynther, na Nongstoiñ, na Sadew, na Khliehriat, na Jowai, phi lah ban ïoh ïa kane ka cream. Te phi hap ban shim beit full set kein, ka dei 1360. Te la ïoh lang bad bata mynsngi bad bata mynmiet. Kane te ka dei ka bata mynmiet. Te ka best bha kane ka cream. Te ngi ai bun jait ki dawai kiba ngi pynmih, dawai piles. Te da dei ba jur palat shim lang bad uto ban koit ban khiah ban bha snieh doh. Shim lang bad uto ba thoh dawai piles ba long pyllon pyllon. Te dawai pynjah ñiuh lieh pat, ka shampoo ka sabon phi hap pyndonkam beit da ka jong ngi hi. Te ki don kiba kwah ban tah henna, shim henna bad u powder ïong. Ki don kiba kwah ban tah tang ka umphniang. Te phi hap shim ka snat ka shampoo ka sabon ka jong ngi kein. Te u powder pynsangeh jinghap shñiuh, ka umphniang mih shñiuh, ka snat, kato phi hap ban shim beit. Te u dawai khait ruh, u dawai khait ruh 120, ka dawai bniat 100 tyngka. Te da sma shyntur ruh kato ka dawai bniat ka ïarap bha kein. Te uto u sohmylleng powder ruh. Te u dawai BP, dawai shini, dawai maw ha u ksang ne ha u khlai ruh, dawai gastric. Te ka dawai pangmat hap shim lang bad kato ka dawai jah ktha. Te kiba ïadei bad kito kiba tyrsain ne, kiba tyrsain ne, kiba ktha ne, kiba sngew thait ka met ka phad. Don teng teng kine ba suh jaiñ ki la sakhrai ki kti ki kjat, phi lah ban tah kato dawai jah ktha ka ïarap bha. Te lane kine kiba rep ruh ki la thait ka met ka phad, da wan da la dep sum kylan da kato jah thait te da miet. Te da phi leh kumta ka best bha kein kine ki dawai jah ktha. Te kine ki henna jong ngi ki dei ki bym don jingktah re, da leh powder ïong bad henna em, u shñiuh un ym hap shuh re, namar kata ym don jingktah re kein kum kito ki rong chemical te ktah ïa u shñiuh, ktah ïa ki khmat, ktah ïa ki dohjem. Te hynrei une u henna jong ngi pat te lada hap shñiuh ruh un ym hap shñiuh shuh kein, tang ba hap leh thikna pat kein man la ka taïew. Te ym long re pat ban tah beit tang to henna ruh, ka umphniang hap donkam beit ban tah. Te lehse phi dei kiba duna jingïoh, phim ïoh lah re ban tah haduh saw sien shi taïew ba ka lut kloi. Phi lah ban tah tang shi sien shi taïew ruh lada phi sngew luksan, tang ba u mat khiah suki suki kein. Tang ba la lait ban hap shñiuh, tang ba la lait ban ktah ïa ka koit ka khiah pat te u la biang hi em. Te ki dok hoi kato ka dawai sinus em, ka dei kato hi ka dawai jah ktha. Leh da kato hi ka dawai jah ktha kein lada phi don ïa kane ka jingpang sinus. Te da phi shim ïa kine ki dawai ki jong ngi, shon dur ïa kine ki dawai, send beit hapoh WhatsApp te ngan batai hi ma nga. Nai kylli ne shato shapoh jaka ba phi thied ïa kine ki dawai ki jong ngi kein. Te nai kylli re shato. Te hynrei kylli beit na nga kein. Te ka por ban phone ïa nga ka dei 11 baje mynstep haduh 5 baje. La jan miet pat te ngam ju aïu shuh kein. La jan miet pat te ngam ju kren briew shuh re, la kren kine khynnah namar la dei ka por ban pule Baibl, ban duwai, ban ei ei em. Te dei nangta ka daw kein. Te la shim ïa kane ne em, kane ka dawai pynjah thlah, pynjah sti. Lada phi dei kiba tyrkhong snieh doh, te phi lah ban shim ba ka olive oil nangto hi 60 tyngka, te ka la neh kato. Te ngan sa batai kumno phin leh. Te lada phi dei pat kiba la oily lypa ka skin, te tang kumne kumba la pynbiang ma nga ka la biang. Namar kiba tyrkhong ki dei tang khyndiat. Te lashai por tlang kan tyrkhong bha. Te phi lah ban shim katu ka olive oil kein. Nga te bad tlang ba lyiur nga pyndonkam bad ka olive oil namar ba lada nga ai lypa hangne shibun, te ka mut, don ki bym sngewtynnat re. Te ta ka daw nga ai hangne khyndiat kein. Te kiba sngew tyrkhong pat ki lah ban at kumto ha por ba theh hapoh kti kein. Por ba theh ha kti kumto. Te ki at ki leh biang kein, nga shu leh kumta kein. Te ka best shisha kane ka cream, ym dei kein ba shu pynbeit. Te ka best haduh katta katta hi kane ka cream. Te da phi kwah ban test ïa ki cream ki jong phi ruh kiba phi tah, phi lah ban test da kane ka dawai. Lada phi tah ïa kane ka dawai, lada ki cream kiba phi tah ki dei kiba bha, ka skin jong phi kan long normal beit kumto. Lada phi tah ki cream kiba sniew, da phi tah ïa kane ka cream ka jong ngi, ka dur jong phi, tang hadien shi sngi lane ar sngi lai sngi kan sa at, tang ba kan ym lei lei pat kan sa jah. Tang ba lada phi kwah ban test ïa ki cream jong phi, ki cream kiba long kumno phi tah, te phi lah ban test da kane ka dawai ba phin tip ba katu ka sunscreen kaba phi tah ka dei kaba bha ne kaba sniew, namar phin ym tip re ki cream ba bha ne ba sniew. Te da kaba phi test da kane ka cream phin sa sngewthuh kein lada kam lei lei ka dei ka cream kaba bha kaba phi tah mynsngi. Te lada jia ba ka at, te phi hap bret noh ïa kita ki cream kiba phi tah, namar ki dei kiba don chemical kein. Te ngi ai dawai pyrshah ruh ngi ai hi hooid. Te da mih khaid sha dur sha met, dei la ka jong, ym dei re kein u juk ïoh phi sngewthuh bakla kein. Ki sunscreen, ki moisturizer, te katu ka jelly, te ngi ai kein. Te tang katta hi nga ngeit. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit, ïaroh.